Ka long ka kam ka bym pat ju jia koit ba kum ki nongmihkhmat kiba peit ïa ka bha ka miat ha ka imlang sahlang ba kin sei na pla lajong ban leh ei ei na ka bynta kito ki briew kiba donkam ki jingïarap arsien ha kajuh ka jaka. Hynrei haba ngi phai mynta u MLA ka Ranikor Constituency u Bah Pius Marwein uba dei ruh ha kajuh ka por u MDC jong ka Langrin Constituency u la leh ïa kaba bha tam na ka bynta ki paidbah. Haba kren ha ka jingïalang Bah Pius u la pynpaw ba kane ka jingleit ban sam biang ïa u khaw ha kane ka thaiñ Warsan Lyngdoh baroh ki shnong kiba don 14 tylli kata ki longïing kiba don 688 tylli, 481 ba dei na ki thaiñ Nongrynïang bad 207 ha ki thaiñ Pynden Umjarain. Ïa kane ka jingnoh synñiang mynta ka sngi u la sei na ka pla lajong ym na kano kano ka skim namar u ïohi ba kane ka thaiñ ka donkam ïa ki jingïarap kiba kham bun ha kum kane ka por. Ngi ïohsngew na ki khubor, ngi ïohsngew na ka jingpynbna ka jong ka sorkar. Hynrei nga kyrpad na ka liang ka jong nga ruh ba ngi ruh ngin ïa bud ryntih ba kaei ka sorkar, kaei kata ka tnat ka koit tnat khiah ka la bthah na ka bynta jong ngi ba khamtam ba ngim pynkheiñ ïa kino kino kiba ka sorkar ka la buh na ka bynta ka jong ngi. Haba ïoh ban ïakren bad ki katto katne ki paidbah nongshong shnong kiba la ïoh lad ïa ka jingïarap na u MLA ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw ha kaba ym pat ju shem kum une u MLA ba mynta uba leh ïa ki kam kiba bha shaba palat ha kaba um shym la ïeh lyndet ïa ki paidbah bad u ju wan ban mih man ka por bad u kloi ruh ban ïarap haba ki shem jingeh khamtam ïa ki thaiñ nongkyndong da kaba wan ban jngoh bad wan peit barabor ym kum kiwei pat ki MLA kiba mynshuwa. Ka ktien kyrkhu kyrdoh ba un koit un khiah, un ïoh ka met kaba koit ba khiah, un ïoh ruh ka jingtrei jong u nang kaba nangne shakhmat, un ïoh ruh ka jingseisoh kaba pura na ka bynta ka dong ka jaka bad ka rang ka ter hi baroh kawei. Baroh kiwei kiwei ki MLA ngim pat lap ba ngi sam arsien ïa u khaw re. Na mynta ngi sngewtynnat ha ïa une u MLA. Kiwei kiwei MLA nga lah ban ong ba ngi la lap ngi naduh por jong Roswai ong. Haduh u MM Dangko ba la 20 snem. Ngim pat lah ban, ngim pat lap ba kum une u MLA. Namar ha kito ki por jong ki pat te kumno kumno da 5 snem kim pat poi shisien ruh ha ka jaka dong jong ngi. Lane kata ka jingïarap lei lei kim don ei ei. Kata ka long ka jinglap jong ngi.